Kajing ther jong ulap ba ha ka janmiet sni balang kelawan ra ya jingshlei kaba shyrkhei ha ka them Ri-Bhoi bad ke surok Killing-Khanapara kala kalalong kum ka wahbah haduh bagi trai shnong ki haban jingi ben jam na shiliang shiliang ke surok. Kini ke jingshlei kelapin kendit iki trai shnong bad ki nong lit nong wan namar kum kini ke jingshlei ha kini ke surok Killing-Khanapara kadai ka bampa jujia satya haduh bako kala tablut ya ke surok porok kawai. Haki durki layu ibe artli ki surak kathan ki ladap smam da ko slam kebala I thek kum ki wa ki ba he haka por slam kini ki jinglei gelawan ra jing ki nonglet nangwan namar ki kali kim no chu bantur ya kini ki jinglei la sakhiru haki than berni hat khamtam le hajorabat hadu ba ki brew ki ba sakot hasurak ki haban ki kali bar ki haban chu jingi ban po shiliang surak কিমান দ আছে ঐ বহুত দ নেকি